Ka Khasi Student Union ka la dap pura 47 tylli ki snem naduh ba seng ïa ka ha u snem 1978. Kumba la ju tip, ka Khasi Student Union ka dei kawei na ki seng samla pule jong ka jylla kaba pawnam bha bad kaba khlaiñ bor bha naduh ki snem mynshuwa haduh kine ki sngi. Ki bynta halor kane, na ka liang ka KSU ka la pynlong ïa ki jingïalang ban kynmaw burom ïa kane ka sngi kha jong ka seng ha phyllaw ka surok ha Lachumiere kaba don u mot jong u Sur Sutham. Ki nongïalam jong ka seng, kynthup u President Bah Lembok Starwell Marngar, u General Secretary Bah Donald V Thabah, nalor kiwei ki dkhot jong ka CEC bad ki member ki don lang ha kane ka sngi ban ai burom ïa kane ka sngi jong ka seng. Ba kren ha kane ka meeting, u President ka KSU Bah Lembok Starwell u la ong ba ka KSU ka la ïaid lynti ha kine ki 47 tylli ki snem bad ka mad shibun ki jingeh ki jingtynjuh ha ka jingïakhun jong ka ïa ki daw bah jong ka jaitbynriew. U la ong ba haduh mynta ka KSU kan ym shongthait hynrei kan ïai bteng ban ïakhun ïa ki mat ki jura jong jaitbynriew. Kam pher wat lada ka dei ban leit rung shapoh phatok ruh hynrei kan ym kynran dien satia. Sngi ba 47 kaba dei ka sngi ba la suit la shor bad la pyndoh long snam ïa ka KSU, namar ban khih ban ksar, namar ban ïakhun, namar ban kren ïa kita ki mat ki jura kiba ktah madiong ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Lada ngi kyrtiang dien ba ngi phai ngi sngew ba ha ka jingïaid lynti jong ka seng ngi la ïakynduh ïa shibun bah kita ki jingtynjuh jingpynbha. Na kawei ka samoi treikam sha kawei pat kawei samoi treikam ki ju mih kita ki jingeh jingtynjuh haba ngi kren ïa ki issue bapher bapher. Kumba pynkynmaw samla Raymond ba kita ki nongshun kim dei ba don tang shabar jong ka ïing, hynrei ki mih ruh na shabar ka ïing. Ka pynkynmaw ïa ki jingjia ha jingïaid lynti jong ka KSU. Ki bor jong sorkar na ka por sha ka por, la phi ong ka sorkar jylla, la phi ong ka sorkar India, ka pyrshang kumno ban pharia ïa ka KSU ha jingïaid lynti jong ka. Ngan pynkynmaw kaei ba jia hi 2007, 2009 ter ter. Ka la don ka jingthong por ba ïakhih ïa issue uranium ba ka ïarangbah ka seng ki por. Ka la don ka jingthong ïa ki pyrdoh pyrsnam ban pharia ïa ka KSU. Bad la don ruh ka jingthong bad ban shim ïa ka jingim jong ki lam jong ka KSU. Hynrei nga sngew ban ong ka seng kaba ïeng ha ka lynti jong ka hok bad ka jingshisha. Ngim donkam kita ki nongïada, hynrei U Blei Trai Kynrad u long ka iktiar bad u long ka stieh ban ïada ïa uwei pa uwei u dkhot ba mih sha madan ban kren ban ïakhih, ban khih ban ksar, khamtam ban shah ïa jingtyrha namar ki daw bah daw san jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kane ka sngi kaba ngi pynkynmaw ïa kita ki 47 tylli kita ki mawmer, ki mawjam. Hynrei nga kwah ban ong ki 47 tylli ki snem kam dei namar ka nam ka burom, hynrei ka dei namar ki kam ïa kaba ngi kwah ba ka jaitbynriew jong ngi kan shong shngaiñ bad ngi kwah ka jaitbynriew jong ngi ka long trai halor ka khyndew ka shyiap. Bad kita ki nongkynti jong ka jaitbynriew jong ngi kim dei ban shah klun bad kim dei ban shah knieh ha ki bor jongno jongno. Ha kine ki sngi ngi nang ïai kren bad ïai pynkynmaw ïa ki issue bapher bapher. 12 snem mynshuwa na kane kajuh ka jaka ka la sdang ta ka pliah dieng ban klang ban pynkynmaw sha sorkar ba ngi kwah ban treikam ïa ka ILP. Hynñiewma ko ki para ri ki para doh para snam, hapdeng jingïaid lynti, hapdeng ka jingbym shongthait ban ïai kren ïa kita ki issue. Ha 2019 na ka liang sorkar ka la pass ta ka resolution. Hynrei sngewsih ban ong haduh mynta ka la rieh tngen ba ïa kata ka mat dang ap ïa kata ka rai na ka sorkar India. Ka jingkylli ka long ïa kata ka aiñ ka la don lypa naduh 2016 ba ngi tip kum ka MRSA, shano ka don bad balei ka sorkar kam lah ban pyntreikam. Kum ki dkhot jong ka jaitbynriew nga sngew khamtam ki paidbah ha kylleng jong u Bri Hynñiewtrep. Nai kylli tang ïa KSU ka la leh aïu? Kylli lang ïa kita ki nongthaw aiñ ki la leh aïu hangtei hapoh Secretariat haba ngi phah ïa ki ban thaw ïa ki aiñ? Ngi kwah ngi phah ïa ki ban pyntreikam ïa kita ki aiñ. Katba ngi nang ïakren ïa kita ki aiñ kiba ngi ïada ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei, bluit la mih kita ki er mang kalai ban ong ba ngi kwah lynti rel hapoh jong ka Bri Hynñiewtrep. Ko ki lei 5 snem wat pyrshang ban ai ding ïa KSU, ngi kwah ban pyntreikam ïa ki aiñ kiba ngi khmih lynti bad kum ka jaitbynriew kawei. Lada ki leh matlah, ki pyrshang ïa ka ban thombor ïa kaei kaba ngi pyrshah, nga sngew ban ong kynmaw 2017 dei tang ka jingsdang. Hynrei la ki thombor sa mynta kynti, lada dei ki dkhot KSU 1000 ngut ban rung ha Along ruh, nga sngew ban ong ngi long ba la kloi. Ngi phah ïa kane ka kyrwoh pynheh lypa ki district jail bapher bapher. Namar ki dkhot jong KSU kim lei kita ba shu ïakhun ban ïa heh da ka tangam hapoh social media, hynrei ngi ïakhun ha madan. Ngi la shah beiñ, ka jingshah kynthoh, ka jingshah kynthoh jong ka seng, ka jingshah woh jong ka seng kan dei pat ka jingim bad ka dei pat ka jingshong shngaiñ jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kum nga shu kren barabor, ngim don da kawei pat ka lynti, ngim don da kawei pat ka jingim, ngi don tang kane ka jingim ban aiti na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ko ki samla khamtam ki nongïalam ba pura jong ka KSU, 47 snem nga sngew ba ka la jlan palat ka jingïaid lynti. Hynrei da ngi ñiew ïa ki kam nga sngew ki long tang khyndiat. To ngin pynthikna nangne shakhmat ba kaei ba ngi leh, kaei ba ngi kren bad kaei ba ngi pyrshang ka long ka jingbha bad ka long shong shngaiñ ïa ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngin ym ñiew katno snem ngi im ha sla jong pyrthei, hynrei ngin ñiew ïa ki kam aïu ngi la leh na ka bynta ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Kane ka sngi, kane ka sngi ba ka pynkynmaw ïa ngi bad ka kyrwoh na ka liang jong ka seng ka long, ngi khot ngi wer ïa ki para ri, ki para doh para snam, ai ka kti kamon, ai ka kti kadiang na ka bynta ka jingïaid lynti jong ka KSU. Bad ngi long kumne nga sngew ban ong ka dei ka jingpyrsad mynsiem jong ki para doh para snam ha kylleng jong ka Ri Mynsnrem. Khlem lah da klet ban ai khublei kyrpang ïa ki kmie ki kpa kiba ha ïing ha sem jong baroh ki dkhot. Ka jingïashah shitom ka jong phi, ka jingshah pyntyrha lang ka jong phi ha ki khep bapher bapher bad ki dkhot ki shong along, nga sngew ka dei jingai mynsiem ïa ka seng baroh kawei kaba kan nang lah ban trei ban khih ban ksar na ka bynta ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Long ba la pynkhreh ko ki samla, ngim tip aïu kan jia ha ka lashai lashisngi, hynrei ka KSU ka long pynkhreh man la ka sngi ban kren ban ïai dawa ïa ki mat ki jura jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ngin ym sngap ïa kita ki nongpynshit, ngin ym sngap ïa kita ki nongwoh, hynrei kum ka seng ngin ïaid ha ka lynti ban ïai kren ban ïai pynsngew khlem man thait na ka bynta ki issue bapher bapher jong ka ri bad ka jaitbynriew kawei. Ha kum kine ki sngi nga shim ïa kane ka kabu ban ai khublei kyrpang ïa baroh ki dkhot ha kylleng jong ka Ri Hynñiewtrep, ïa baroh ki shnat treikam. To long ma phi kita ki paia.